Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Arngut ke MDC jong ke Kongres ke HDC ke bakan thop yo MDC ke mau khar pentorom khra constituency uba PNC baru MLA bat MDC jong ke melim uba Ronnie V lengdo kila syak penbor haki nong yalam Kongres baki dai ban weng nok mador ke jingiatreilang bat ke executive committee ba yalam da ke NPP hapok Khasi Hills Autonomous District Council ke HDC ka khubon haki nong yalam ke Kongres ki bom kwa pen pau kyrteng ki ya thop bakani kam de isu kasien ka banengkong bakaseng kan batha yalaki MDC bakin weng no ke jingiatreilang bat ke NPP man naki jingialang jong kaseng mila juya kren halor kani ka benta tang bak kampat dan kanuka kasin jam nakaliang jong ke MDC long kinong yalam jong ke Kongres kila ya thuru bakani ka jingkentu jong ki ban weng no ka jingiatreilang ka long khnang bakin la ban pen kre pat yala di nakabenta ka election MDC ka bansa long house nem ban wan habayo pat ban ya kren bro MDC ka mau khar pen thorum khra uba PNCM uba bat ru kumu deputy CM jong ka HDC ula kubur baka dai ka jingshisha baka dan kum kata ka jingkentu nakin nong tre jong kaseng makin weng no ka jingiatreilang hake HDC kani kam dai satya ka kam kabala ban shimrai no mentamta ndai ka dan kam ban dai kren sani pha bat selok lang bat UMDC ka melim shwa bakin shim ya karai ka bakhado long uba PNC shu ongru baka jingshimpo jong ki ban shim ya karai kadai namar kila dan bentalang haki babon ki isu bat ki polisi ki bayadai nakabenta ka bahakamian jong kari bat ka jat benrio